Ka Meglum Eriwomen Producer Company Limited, MEWPCL, kawei na ki kompani kaba lum balang ïa ki longkmie kiba im da ka kam thaiñ jaiñ, mynta ka sngi ka la plie paidbah syndon ïa ka ophis treikam bad kumjuh ruh ka showroom ban die bad pyni nam ïa ki ksai bad jaiñ ryndia ha rud surok bah National Highway 6 ha ka shnong Pahamlapong, Ri Bhoi District. Ïa katei ka showroom la wan ban plie paidbah da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingdon lang ka Kong Rona Khymdeit, MDC ka Nongpoh, ka Kong Emlang Stieh, CEO ka Meglum, Bah Ronald Kynta, ko MSRLS, ki longkmie na kylleng ki shnong kiba ju im da ka kam thaiñ jaiñ. Hadien katei ka jingplie ïa ka ophis treikam ha ka shnong Pahamlapong, na ka liang ka Meglum ka la pynlong ruh ïa ka 4th Annual General Meeting jong baroh ki longkmie kiba im da ka kam thaiñ jaiñ ha Parish Hall jong ka Saint Paul ha Nongpoh, ban ïakren shibun ki kam khamtam ban kyntiew ïa ka kam thaiñ jaiñ. Plie paidbah ïa kane ka showroom ka jong ka Meglum, bad ba ka dei ka jingtrei shitom jong kine ki board member, ka jingtrei shitom jong ki official kiba don bynta lang hangne, ha kaba ki la lah ban ïeng la ka jong ki kjat ban plie ïa kane ka showroom hangne hapoh ka shnong Pahamlapong Constituency, hapoh ka Nongpoh area, hapoh kawei. Ngin pat da ban plie paidbah, ngin plie kyrdoh. Ngi ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad un nang ïalam ïa kine ki dkhot board member, ki dkhot baroh kiba don hapoh ka Meglum, ba kin nang lah ban kiew shaphang shakhmat, bad ba kane ka jingplie ïa kane ka showroom kan long ka lad ba kan plie na ka bynta ka kamai ka kajih, na ka bynta ka jingïaid beit, kumno ban khamtam ban pynneh pynsah ïa ka kam thaiñ jaiñ, khamtam ha kaba ïadei bad u ksai ryndia, kaba ïadei bad u Eri Silk, ngan nang lah ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur. Ïa ka jong phi. Nga ngeit skhem ba kane kam da dei eh na ki self help group, hynrei phi wan ngi na lade shimet shimet. Nga kumba sngew ban ai mynsiem ïa kajuh hi. Namar kine ki self help group, nangta ki don kine ki seng kiba la kham paw. Kine lada ka sorkar don program ïu ïu ruh, lada don kam ban leit sha Delhi, lada don kam ban leit exhibition, ha ki bynta bapher bapher ki la khot lypa ïa kine ki group lane kine ki society kiba la kham paw. Te katba kine kiba shimet pat ynda ju kham don ba ithuh ïa ki. Te na kane ka daw, balei aïu nga ong ïa phi, ym dei ba nga ong kata ka shyntur, nga da sngew khia shisha naduh ka mynsiem, ka jingsngewnguh ka jong nga ïa kane ka company kaba la poi pyrkhat. Kumba ma nga nga pyrkhat mo ban ong ban ïarap ïa kine ki shimet ruh. Namar ki teng teng kine ki shimet ki dei kiba trei shitom, hynrei ym don mano mano ba ithuh ïa ki. Te sngewtynnat pat lyngba ka jingïalam ka jong phi ba lyngba jong kane ka MSRLS kaba long kawei na ki nodal agency ban pynshlur, ban encourage ïa kine ki longkmie ki jong ngi. Nga ong nga kumne, we are blessed to be in this district. Ngi long kiba don, kiba ïoh jingkyrkhu shikatdei eh ba la kha la pun ngi la don hapoh jong kane ka Ri Bhoi District. With people full of potential, but we lack platform, and you have created it. Ngi sngew Te hynrei haba kylli shabar, ki ong ngi na kawei ka jylla. Te kata ka jingsngew ïa nga, ong ka ngin kam da long. Ngi dei hi ban ïoh ïa ka jinglong tynrai, dei ban tip ïa ka tynrai ka jong u ksai ryndia. Bad kane ka jingshem ka jong nga na lade ïa kane ka jinglap ka jong nga. Bad ngi shem ruh ba ngam ong ba kim pynmih na kiwei ki jylla, lehse ki don hi, tang ba ngi sngewthuh ïa ka jaiñ bad ksai ba mih nangne. Bad haba nga peit ïa ka level ka don ka level kaba don hangne. Ka level ka dei la pynkylla, kam dei jong ka jylla Meghalaya. Bad ngi la duh thiah duh dem, ngi la don ki meeting bapher bapher. Ngi la ïoh ban ïakynduh bad ki, ki lah ban dei ka IBCS, ki lah ban dei ka SHG, ki lah ban dei cooperative society jong ki nongthaiñ jaiñ. Bad la don ka jingïakren na ka por sha ka por ba la kumno kumno dei ban pynthikna ba ïa u ksai ryndia ïa ka tynrai. Te ka la don ka jingpyrshang ban ïakhun haduh ki snem ter ter. Bad ha ka 12 tarik jong u bnai February jong ka snem 2021, ka sorkar jylla kum shi bynta ban pynthikna ïa ka jinglong trai, ka la ithuh ïa ka Raid Nongkynrih bad ka Diwon bad Umden kum ka headquarter kum ka shnong jong u ksai ryndia, kum ka Eri Silk Village. Ka sorkar jylla lyngba ka notification kaba la pynmih ba approve da u Governor bad ba la soi da u Commissioner Secretary jong Textile Department, ka la mih bad ba la pynthikna ïa ka tynrai. Ngam ong ba kiwei kiwei ki shnong ki raid kim long trai, long trai hi, tang ba dei ban don ka tynrai, ka tynrai na ka bynta ban pynthikna ïa kane ka jinglong trai. Bad dang ha une u snem, la ïoh ruh ïa ka GI tag lyngba ka application lyngba ka Meghalaya Ryndia Producer Association. Bad la ïoh ïa ka GI tag, Geographical Identification, kaba na pynthikna ba u tynrai u thong mut u la noh bad ïa kata la lah ban pynthikna.